Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum shibenta banyalo senyang lem syaki longying ki balamat yaki jing bat sham jinjar. Kawai kakinhon le isen na Martian Road Civil Subdivision. Kalami syakmat ban no senyang lem syakawai ka longying kabadon hapadeng ka jing sham jinjar. Kani kakinhon balayalam do usamla bantai lang dingan lembat ki parlok ki jong u hagakat santri ko banai no para arajar arpuai kala no jingerap shakalong ying jong ka reu kan thei ka badan hapo ka snong nong prut ka bahap hapo ka Martian Road Civil Subdivision hagani ka sngi da sakilang ru da usordar jong ka snong nong prut ki dikhot jong kani kakinhon lembat ki wei So kuman sekadai mah ya kayeng kasem jong pi kamtan yang sadar senang ba ila don bentalang hai bat don dekat lang bat ni mentah kan kasih ni layo kalat enti ba kelap pedang pelut yang ni dat musim ku pelut ni layo man ai kita kijing rap jong ni wat ladai tang di barit ru impat dalak ban ai ki ba he ndai ba angit kam banani sakmat limba kajing cerai stop bat kajing sang ka musim ke jong ni bangin kum ka bangi la don ya mentahi Lagin diok kata ban terang ban yarap ban pek yu uduk usuk jongi sini. Ngasuk kerpat ya ki ying kisam kum sadar senong. Ya ki parlok barok om tang hang ni. Ba pinbu ke jing duai na benta kan ka kunhun ke jongi. Bangin dang la susu banang ni sakmat. Bangin dang yok ban ai jing yarap sai ki wei ru ki badang don ha ka jing jinjar. Kap no ka jing smuk thang mo. Aba mar sun poi hang ni haying. Ngapek ya ka ying. Along kumba. Haki puat baslap puat beryong pas ngting tang ban siap bandam hakamit kayong kamtam ru kaying kadai kaying kalong ka riu kan thai ka batrei hi ka babalahi ka babsahi namar ba ngi su ong no abang ngilabiang ngilade ngin klet no ikiba duk ki basuk kamdon jimentoi yangi abang don ka spa ka pho ka karhai ru abang ngim don kata ka jing Musim skausun elam yaki wei kamdan jimun toy yangi. Da katang kene hi kan tin trai ngamda kwa su hi banda nganang kan bun. Te kubli sibun